Kani ketika way na kipenta kabangim junang ban sius pa ikapor kikna namar kumnoy kay ngayu ibon sin kat bampat sedang exam ngem ju don por banya puli denda lapoy shisngi asini chitayo shwak exam kaba ane ngep thya mit pan puli kot bat ngaju so bagi kemi ki kfar ki jom ani ka khon janga du khon janga te ani jing minap tang shita yo shok exam kemi lanti pat ban pas bha kanum la ban long kum kata ladingi kwa ban ne bha ka jing puli ka jongi ngedon kam ban long tista ha ka jing puli bagin siuspa ya ka por kadang ka por bangin le khai kadang ka por bangin tre kadang ka por ya ka bangin puli pat kom ki khna nga na kalyang jonga nga kentu bangin don kam ban puli minat ya ka kon nga kren ni kata kanuk sai la di nga puli bat kabong ngarang puli nga don tang we ka thong bangan pai bet shedrong bangat target bet top 10 ha ka jing puli bangai ngo yu play pat nga pulut chi sai ka por bangai yo ikata aga banga yo position along haka PU, haka degree, ka master degree, but ter. But na ay mo yung play, ngambil yung play was start na nang fi. Na yaga jing persang ka jonga. Rengkat pat play ubang aja. Bu ika jing shanya. Haka jing yat enti ka jonga hadu mentah. Aga mga long kumni ko mga long umbi ta ka jing la jonga. Kadi mga bu ka jing shanya ho play. But banga persang patru ban le minot hakan nu kanu benta ban ngai I umdon kanu nu ko umdon kanu ko bangla pada meta ki nong hikai na kwa ban kentu yapi kan mau ba ni don ka benta ka bakram na ka benta ban sandur yakini ki baram ki khon ki jongi ki ba ki kme ki pa kala shanya hanga ba phi kum ki no hikai Komen kinong hikai na khot ingi ngemde ban shuhun tang bangi papendep yaga kos ka kamram jangi kom kinong hikai nga sopi komno ban sandur yaki khna aka kor aka longriu manriu ban pen yaki kai ka jingem ka ba ngai I ba bonsin aba kom kinong hikai ngi long kanuk sa ba bha ngaju shamba bon ki khna hi ki jo sultanat man portho bon tena ta kata ngai ji I khna ret ki jong na ko banong committee mes na ka ko banong committee sir namar kini ki khna ki pet shanga ba chafi namar ba bon na ki khanta ki don ha ka jing pet jing khmi jonga jofi kom ki noi kai te ta kamen sim ka ba sokya na khot pan ka kantui fi kom ki noi kai to ngin long ning kong kum ki khna namar kma langi ko ban long ki noi kai ki batbit ngidon kam ban puli de habangi ngi puli ngi sotho de han ta ngila pan hai ka jing hi kai ka byang tam yagi khna banda ngila dap ngila sotho mangi haka chingmat chabarkhat de han ta bangila pan ai ka jing hi kai ka byang tam yagi khna ban habangi ai ka jing hi kai ba byang tam yaki kinum klet ta leli ruem but den ta kataw na khot bang kentu ai ba ka jinglong jungi gum kinong ikai ru bangin don kata kam sim banginum ai ka bangin ju yo slow ba ki don kinong ikai fi sharp mo nam tip ki don nem don hange dan rai akren nomor yala dir modon ngadir no hikai hakaba habangi hikai kan mau don ponchat ki khna don ki khna ki ba hikai tang sin kira soto don ki khna ki ba fikren le shipho sin ro kem soto akaba ka kamram jungi kum noi kai kalam ban hi kentiu ya ga ukna ka khna ka badunatam bakinya kot pat ki khna ke basta ladang hikai pat so comment tang hikai ki khna basta kata hikai ke jing sedang ka de ka jing soto bakla phi jongi kum kinai kai banga so ba ka kamram jongi nei kai kalong
ya kita kiba dunatam pan kentiu ki bakin kot syakata kajing kebo jong kitu kiba kam start bari kiba kam start ban nang yarap susu ki baklang kam kiu susu aso kata kaba mau hagaba kum gani kapor hagaba kum gani ski bangin kan mau kum kena ikai la se ho pia tip kum kena ikai rei la se ka shrong tang gajing pen kan ma pan na khot pa kuntu pat yaki bai pat kini se ki kemi ki kpa kita ki beron benta kum ki ka shnong la ne ka balang kaban kaba kersan pat ingi kan mau ba phiru phiron la ka jong ka benta ya kaban ya rap ya ka skul lengba ki nong hikai lengba bat yagi khana namala de klema phiru kalong ka ba ethan bat nanong phi la dengi invest ha kibriu nanong phi ka jing mi la ne ka jing mentoi kalong ka ba khra la dengi invest ha ka building nanong phi ka jing mi kam la de e ka ba khra ne la dengi invest ha kibriu nanong phi ka jing mi kalong ka ba khra ka ba ngamut kalong ka ni na let's say don bayak snoru ha ka we ne ka jing kren a jong yakino hikai na kren phang ka jing siu kino hikai ka ba hakni ki ski ki por teng teng ka ba tuna palat hado teng teng so namla ban motor ba ka ba kum ki ski ki por dang menin ka ski ka ba don ki naki nongelam juga skol ki ba tho nga ba ka jing yo tulop jong ki don kino hikai ka balong tang lai hajar sau hajar ngano ngepi ka ne ka de ka jing event kajing pekpo ye keno hikai kabangam la pan mudur baka bakum hakani kajuk bangin siu tulop ye keno hikai tang lai ne sau hajar bat ngano ngepi kadau kalong jong kito kibaseng ye giskul ngakren ye kene da kajing smokia habangi shime karai ban sengi kanu kanu lesigom ke skol wat sengi ke skol namar pa fisno bakalo ko don kam bagadi ka kam ka bapha khalam da ka ba khlek pat ya ka kamram ka ba khra ya gita ke ban pentulun ye ke skol ka balong keno hikai namar ka skol kham keno hikai kam don jingmut e naila dangim la pat ban penbyang ya ka jingdon kam jong keno hikai nganong epi kam don jingmut bangin stang ye skol kane kala bande ka message sige babon namar haide jing ya nanti jonga ngai sham ki nong penyat skol ki bawan ban pan ka jingera ngong palai bifian pan ka jingera haga por bas pishim ka rai ban stang ye skol phila per khat mo katno phin siu tulop bi kenoi kai nangno kata ka pisa kan mi bapin siu tulop lani bapin sengi ke skol ban namar kat na sedang na ke kelas 1 pin sakwa ke kelas 2 kelas 3 ter 10 11 12 bat kum ter pila per kat ne ka bakum kita na kren ni kini kibadan benta ban sengi skol te ladang ngim don ye ka bakum kita bat ladang ngim long ki bakloi ban nade ki bedan bertaban seng ban sacrifice ban no senyang syakaban ai ka jingsiu ka ban don burom mi kena kai nganang epi kam don jingmat ban don ki skol nomor ka kta sikadai e na kren nomor ngadi nang kai ban haga bangai i ki kena ke bawan na ki skol ke ba ka jingsiu ye kena hikai ka duna kajing hikai ru kakta shibul baga kta shikadai e kena anda kila kiu shiki kedan ki bakam shula kania kade ke bangi hatpan perkhat saniba namar la deng le kai bat kapule puthi ngi ngan ongi pi kata ka hope of life kabakum ka moto jomene ka skol
kan long kaba shutang ha ke keteng kabam don kajing shisha ha kani kalong ke kam ngakwa ye kaban pensmo andai tang ye kini ki banong kersan ya kinoi kai bat kabanong ka jingker khu pat i khom di khti ki jong phi da kaman sem ka sno khya ngakren kom let's say the sponsoring body lani ki kmi ki khwa ki ban banta ngano ki phi lada phi pan long ki bokloi man sem pan ai ka jingker san ka ba byang ye kinoi kai khnang ba phin yo ya kata ka jing ye ki so ki ba bang bat ki ba siam naga jing treshi tom jong kinoi kai kaplo ngas so solom abang i kinoi kai ki ba deng jong ka jing yo ka baduna nai ki IT met pat man se naga banta ki khna nama ka jing khot bro ba don ya ka jing khot ban long noi kai tan khin dia de nomor ka daw yala dikin do kidon kinoi kai kebedon benta wat hakaban no senyang ye kaban thiet kot thiet len ya ki khna namar ki i ye kejing janjar bagi khna kidon kapno naso salong bani i badon ban tip badon kun ki jat noi kai tamba kamla ban yai beteng sa kumta ka khot bat kadawa ya ki nong penya ki nong seng ki kmi ki kpa oi mitep ngem ki ski ke baka ka yo ka kot ka duna hadu kata-kata nai nga supam yang ye kan kawe ladangi invest haki na invest haki bril ani invest haki human resource kan oi pi kam julong kapada nai uso ubangin yo ban kai lesun kam simpor shipos nem ani kat san snem tangba onde uso ubak bang bat ubas yam akaban bat de halo kitang na ban yang sa shisin ya sponsoring body ya ki kume ki kpa bat ya barohi kibran banta haga ban yoi gani ka school ban nang ne shakman shano kan yat gani ka school nget pin iba kan ton kam sa ka class 11 12 tang shoba pin jam shagata to de perkhat ba na kren ye gani ka practical problem ka bang i ka ba bo jingma la dengim shukwa ban le ka ba tang ba khlam ta don ka jing ich ngai ba khlam da pet langila nengem la dengim la ka ba ba i shwa le tangkat ye ibangila namar yo ka bu pat ka jingma pat ka jingmen sa hadian habul te nakalyang jonga ngara yo ye ka duka ka memorandum ngai i ye ka jing karpa ye ka jing tawa nak mde jing tawa ka jing karpa nakalyang jong ka kinong penya juga skol te kombang ajule nganum kular AARUM dengan pet ikap iba ngala ngan sepet ngan sepersan dan rei pangan kular nang ni ngan le katangan ai kata namar haba kular dewan pendem dengan pet kai ke babiang tam ka bangala ya kaban se ban nok senyang syen ke skul te se si sen na kalyang ka jonga shwa ba ngan shong kani ka sngi ka bangin panha perdano ya kani ka jing dap arfusan snam jong kani ka jingat nanti juga skul ka basa ingi ko mga ong biang kalong nang ni shano men le nang ni saka epat ka bangin le wai bo play punya rap un pensai ka jing muncung perkhat chong kibedon benta bangin ka skul bo play ki khmat bangin yo i kai ka bo play uman am kabang ubri uman dai ai ba ngin wat e kamon ka jong play nawal bengi wat bat le e kamon ka jong play ngem ju feel na bengi le jupo da kamon ka jong ubri pon sin ngia struggle pon sin ngimat ye ki jing e ki babon na bengi yat bat le kamon ka jong play te nga sham tang ni ka wai
kam ju don jing nama demo u ba ya ashwa jungi pan sup ye ka jing ya tunti ka jungi te bat session adwai bo blay nang kut khu ye ka school ya baro kiberan banta ha ka ka school bang kmilanti ba ka school kanang ya shajrong bat kham shajrong ba school kom ba kamutu kong hope of life jingkermen jong ka jingim ba baro kiberan banta ba ka school kinai ka jingkermen ye ka jingim jong kini ki khon ki kti ki balong ka lawe jong kani ka ri ka ba e jongi ka lawe jong ka balam ka lawe jong ki yeng ki sam na ka ba ki wan panganget bat namdan kanu jing artatin arangkat panu blay bang ibo ye ka jing shanya aga jing em ka jongi kum ki banget nganget scam bo blay ru unyara ya phi kum ka school aga ba kani ka moto kani ka tin phira ka school hope of life kan urlong agi sngi ki por ke manang wan oblay nang kar khu ye phi kum ka school henang ya na ka bor se ka bor aga jing lam nanti ka jong oblay aga jing ya nanti ru ka jong phi kum ka school khoblay shibon sai shi sen ba phi khot smu bhai nga ban don banta le se ke jing kren ke jonga kala ban long ka ba kham e tang ba ni hapan kren ba ye ke jing sisa nama de tang ka jing sisa ka ban ya rap yangi kom ka chat penriu tang ka jing sisa ka ban pelat yangi kom ka jela ka bala ban panem pan bha bat pan kala dor pat ya ka ne ka ri bat ka chat penriu ka jongi ladangi ngem shu kren tangi ke ke ban pan snotanat teng teng ka don ka jing ma kren ka jing sisa ba ka jing sisa ka ban ya rap ka ban pelat janga ba fi ye ki yang ki sem ke jongi kisnong ki tha kem lang sa lang kari ba ka chat penriu jongi par khoi sai shi sen to blay onyo ban kirkhu ye phi iwei pe wei ke ran benta ha ka ne ka sngi ka bangin sipan ha pardano ya ka ne ka school ka maulais im LP but UP school ka jong phi khule shibon